Ktien jong U Blei ha kane ka por ka long kaba lyngkot tang 3 minit. Kitab Ki Syiem kaba nyngkong ka lynnong ba 3, dkhot ba 5 ka ong kumne: Ha Gibeon U Trai u la paw ha Solomon ha ka jingphohsniew mynmiet, bad U Blei u la ong, to pan, kaei ngan ai ha me. Kane ka dei ka khubor ha ka jingphohsniew. Kren shaphang ka jingphohsniew. Ka jingphohsniew ka dei ka khubor kaba wan lane ka message kaba wan direct na U Blei sha u briew katba u dang ïohthiah. Ka dei ka khubor kaba ïakren ha ka por ba u dang ïohthiah, ym ha kaba shai, ym ha kaba paw. Kata ka dei ka jingphohsniew, ka dei ka dreams ïa kaba U Blei u ai ha ki briew mynba ki dang ïohthiah. Hangne ruh u Solomon u leit sha Gibeon bad u rah ïa ka jingainguh kaba khraw kaba long kumba 1000 ki jait jingainguh ban ai sha U Blei. Bad ka Baibl hangne ka ong ba u Solomon u la ïeit ïa U Trai. U leit ha kaba por kaba u ïeit ïa U Trai. U leit ha ka por ban ai ka jingkñia, ka jingainguh, da kaba sngewnguh, da kaba kmen, da kaba ïeit haduh katta katta ïa U Trai. U da ïeit naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka bor baroh, ka jingshemphang baroh. Bad u don ha kata ka por kaba ka dohnud jong u ka ïeit bha ïa U Trai. Bad U Blei ruh u sngewbha, bad u sngewkmen, bad u pdiang sngewbha ïa kane ka jingkñia ka jong u baroh. Bad katba u nang ïohthiah hangne ha Gibeon ha kane ka duwan, U Blei u la pynpaw ïa lade, u wan pynpaw ïa lade bad ïakren bad u Solomon. Bad u ong, to pan, kaei ba ngan ai ha me. To pan, kaei ngan ai ha me. Ka dei kata ka jingïakren kaba U Blei u ïakren, u ai khubor mynmiet ha u Solomon, pan, kaei ban pan, ngan ai ha me. U Solomon ruh u ïakren bad U Blei. Kaba phylla ka long ba hapdeng ka jingphohsniew, la ka dei ïa nga, ka dei ïa phi, lada phi ïoh ïa ka jingphohsniew na U Blei, duwai kane kawei ba ngi lah ban ïakren bad U Blei wat ha ka jingphohsniew. U kylli U Blei, u ong, me kwah aïu, Solomon? Kaei me kwah ngan ai ïa me? U Solomon u ong, ai ha nga ïa ka dohnud kaba sngewthuh ïa kaban bishar. Ai ka dohnud bad ka jingim ba ngan shemphang ban ithuh ïa kaba sniew bad babha. Bad U Blei u la sngewkmen ïa kane ka jingpan u Solomon. U la pyndap ïa ka jingsngewkmen, u ong, namar kata nga la ai ruh ha me ïa kata kaba mem shym la pan. Nga la ai katba kum ka ktien jong me ïa ka dohnud kaba shemphang, ka dohnud kaba stad. Bad u Solomon u ïoh pdiang ïa kaba kum kata. Ai ruh tam ïa kaba kum kata, ïa ka spah bad ïa ka nam bad ka burom. Kane ka dei ka khubor shaphang ka jingphohsniew, ka long kaba khraw, ka dei ka jingai kaba kordor bha. Duwai ba U Blei un ïoh ba ngi lah ban ïa sngewthuh bad U Blei ha ka jingphohsniew. Nga declare, nga decree kane ka ktien ba kan don ka jingkyrkhu ïa phi, kaba sngap, kaba shahshkor, to ai ba phin ïoh pdiang ïa ka gift of dreams, ka jingphohsniew, ïa kata ka jingai sngewbha U Blei, ba phi lah ban ïakren bad U Blei, ba phi lah ban pynphai biang sha U Blei ïa ka jingïakren ruh. Uba U Blei un ym kut noh tang kata, hynrei u nang bteng ban kren kumba kren ha u Solomon keiñ, ïa kata ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha phi. U Blei un kyrkhu ïa phi, un tyngshaiñ ïa ka khmat jong u ha phi. U Blei un kyrkhu, ngin sa ïakynduh pat lashai. Na ka burom ka jong u, amen.